Ka Shillong Lajong FC kalayok banra ya ka nam lahduh da kabayok ra ya ka song pisa ka bahnriu lak tingka haringkat ke trofi hadin bakalala ban pelim no ya ka Meghalaya Sports Club da ar la iwe ha ka limpung elek kai football bakhatdu jong ko OC Blue Shillong Premier League 2024 bala penyai da ka Shillong Sports Association ka balong ha ka khat santrik ubenai leber arjar arpasan ha SSA Stadium Polo Shillong da kani ka jing sha rem ka jing khmi lenti jong ka Meghalaya SC banyo ya ka jing job ka balai sin kenti hat-trick kala pulam no ka Meghalaya ka balawan ha ka kerdan ka baar kala yok khor ya ka song pisa ka balai lak tingka haringkat ke trofi ha kani ka jinga khon ka ba itnat maria biang bor balawan saki da ki hajar ngot ki riu it football ka Shillong Lajong kala yok ban thap ya ka kol ka baningkong ha ka minute ka ba shipho jong ka kelas step lingba u abhi chetri ha bawan phai biang sha ka kala mit jong ka jingele kai ka Shillong Lajong kala yok biang ban thap biang sa shikol ha ka minute ka ba nyopun rio lingba u samsha prang lato na kaliang ki rangele kai ka Meghalaya SC wat la kila persang borba banyo pen phai kala ya kini ki artali ki kol banyo ra ya ka nam lahduh henry ka por kala dir palan henry wat la katta ha ka bakut ka jingale kai ka Meghalaya kala ban pen phai tang shikol kata hadu ka minute ka ba pra lingba ka penalty bala shoot da udaman bhalang khan na kabenta ki arpho tali ki kol ba ula thep ha ka ni ka samoy Debor mame ulayo ya ka khusnam kum urang yale kai ubalayo ban thep bon kol tam but ulayo pediang ru ya ka memento na o president ka Meghalaya Football Association uba Hamletson Dotling ha kani ka sngi layadon lang ru umintri jong katana Sports and Youth Affairs ka Sorkar Jila uba Shakler Wajri kum ukongsan ubala IT ya ka song pisa ka ba pralak tingka bala baha na ka Sorkar Jila kum ka jingkarshan bar ka jingarap pisa ya ka Shillong Sports Association na kaliang u General Secretary ka Association uba Dipshan El Nongbri ula ay ka jingkhuble ya umintri katana Sports kumju ya umintri rangba ka Jila halor ka jing beteng ban ay ka jingkarshan bapura ban kentiyo ya ka football na kabenta ka jingmantoy jong ki samla ka Jilahi barok ka way ki way pat ki riu pau khmat ki baladon lang ki kentup e ki dikhat bala khamrang ba ka SSA ka Meghalaya State Olympic Association Directorate of Sports and Youth Affairs bat ki way iaka congratulate ya baru di department SSA di office berer baru ya kebahagiaan berjani akademi ala itu usli dengan panggil kalikan SPM kurikulum naik ke jingkebot na congratulate di dalam season kedua berpanggil yang kita di untuk department SSA dan kalian berjani dengan Sorkar di Department Support di Association dan kalian berjani dan lihat ya kenika jumlah senyan na tentang association berjumpa karena ay kalian siki kung kadal ya kapala hindi ko option ya dan kalian berjani dengan Sorkar ya kapangyo kung ay halak tingkah na tentang Shillong Sports Association